Kubli pi baro ki viewers bat ki subscribers. Kumta ngakarpat juri pi baro bas ngabapit kene ke video hodok pendekut. Namar kene ke video gede ke video kabakong santam ngabenta jong pi baro. Kumta haga jelam kalia jonge kibriu kidang kulmar jeng mut sepang wa Aadhaar card. Dang pun kibriu kiba shifting ban pediang ya wa Aadhaar card. Don kiba ong ba wa Aadhaar card ude udak jong u ksui. Namar kene ke jingting bun kibriu hadu menta kimpat la ban pediang ya wa Aadhaar card. Kumta menta kesngi kene ke video kan pensyai ya ke jing artitin jong pi baro. To yai page hadu bandekut kene ke video. Hatu ngide ban pediang ya wa Aadhaar card na em pini yo ya ke jingtim keba pura ha kene video mentah. Kumta da keba klempen slimpor to ngin ya tu ye pi ke kebala ong ha kene video ha kebaya de bad u Aadhaar card. Lad pis ngawe de sawa share lam kene video shagi parlok bad ke para marjan jong pi. Hatu ingi kum ki khon ki jong belai kalong na em bangin sim yo Aadhaar. Lani don kum ki bru ki ong ba lar pila sim yo Aadhaar kalong kum pi sim ya kadak ka jong ruspa an rupun rio. Renga kwa ban batai ne kapor. Bangi menta kum ga balang ngidang don hakaya jong ga jing ai ka jong belai. Bat ngimpat don hakaya jong ruspa an rupun rio. Da kadau ngi mentang ngidang don hapo jong ga jing isnei ka jong belai. Kaya jong ruspa an rupun rio ka dai hadin ba ya ka balang yang apa dia pergi bala pediang Jesus Christ on rong no hadien bala dep ka rapture la ni ka jing rong no hadien kata on sawan kata ka ria ka jong ruspa an rupun rio. Bat dai hakaya ka jong ruspa an rupun rio ba ki banget kim don show la ndala rong no yaki dai hangta kan sami kata gadak ka jong ruspa an rupun rio bat sa shon haga ketiga mon bat haga selang man haga daw ngakwa ipi haga ni kapor pinum tieng pinum sngau arta tien dan gibrio ki ba phone dan gibrio ki ba kli jing kli ba yo ale siu bleu map show yang ayo ngala sim ya ni gadak ka jong ruspa an rupun rio em kam don ni eru em kata namar ngi baro ngi dan number fidan number phone fidan number pan card fidan number bank account fidan ki number ngakwa pinum tieng ye ki number namar ngi mentang ngimpat don eru em ha kata kaya lada pishim yo Aadhaar lane da pim sim ru pinum let du jok lanu namar kata kam dei kadak jong ruspa an rupun rio aga daw ka dei yang ngi menta ka dei wat kuslai kita ge wat sya ya lambak lah ge jing hikai ge bakum kita an rei menta ka dei pi dan ba pin kre pha ya la ga jong ge jing im bat u Jesus Christ shiti ge jong di Thessalonica lonong ga basau ga khat ga khat riu khat nyo pin sa sngo thu ba on dala rong ya ka balang dei hantakan sa wan ka kaya jong ruspa an rupun rio dei ha kata kaya ken la da pila sya ino ha ga jing rong no te dei hangta kan sawan katakan syap ke jong ruspa an rupun rio ya menta ka dei ngi tang bangin pin kre hai la ka jong ge jing